Ka jingay bat ka jing ba ka U Blei u Jesus Christ shapi iwe piwe hagni kasngi. Nakabenta ka jingpuson na ktien ka U Blei nginya pole na ka shithi sikinong Ephesos kalanong ka basaw ka tkot ka balay puwe bat ka balay puar. Hagni ka tkot ka balay puwe ktien ka U Blei ka ongkum ni. To bred no na pi ya ka jingkthang baroh bat ka jingkih bitar, bat ka jingbitar, bat ka jingkaw, bat ka jingkrenbeiñ, lem bat ka jingpynsniew baroh. Hagni ka khot ka balay puwe, ka ktien ka U Blei ka kintu, yangi ki balay mat ya ka jingsiw spa, lem ba ka snam ka jongkhon lang bradu Jesus Christ. Hag ka ba nginom ay lad, lani lada ka wanru, ngim day ya ka ban sya bakan syong sa ngidan kamban bred no ya kini ki jinglong ki basniew wat hadian mengilap pediang yu Jesus Christ ru pun sien ni mensiam jong ka jingkthang ka jingkhih bitar ka jingbitar ka jingkaw ka jingkrenbeiñ ka jingpynsniew baroh kiale banwan kini ki jinglong barim kiale ya ka banwan sasisen hoi wala da ngim pediang sobha wala da ngim snow tanat sho ya kini ke jinglong wala da ngim kwa ru ya kini ke jinglong bon sien kayele banwan dan re kini kalong ke jingpen ken mau na ke ktien ke U Blei ya ke bakum ki khon ke U Blei ngin bred no habong bred no ka mut nyo ya ka kum ke jaklia ka bamde setia banton ha ke jingim ke jongi nagets scam lengba ka jingpen kentang ya lede lengba ka snam ka jong jisu bat lengba ka jingpen khoj ha ka jingide lengba ka ktien ka U Blei kini ka jinglong kinlong ki bla bred no bat kinam wan bat kinam sa ha ka jingim ka jongi ha ka chaka jong kini ka jinglong ki basniew ktien ka U Blei ka ong ha ka khot ka balai puar bat dupen long ru ki bale asbun paralok ki ba jamnod ki ba yama paralok kumba U Blei ru hau Christ Jisu ulamap yapi hagni gerkhot ka balai puar penken mawengi kidan ki weipat ke jinglong ki bangi hap ya ka bandon ha ka jingem ka jinglong ka balong ru hau Christ Jisu ka jingle asbun ka jingjamnod ka jingyamap kum kini ki jinglong film la banyo ya ka jinghikai na ka perthai kum gani ka jinglong penum la ban bon sien ban yu i ha ka jingyam jang ki breu henre ngi la ban yo ka na ka ktien ka U Blei ila ru ban yo i nau jisu dei na ka taw ka ktien ka U Blei ka hikai ngi baladangi kwa baga jingai ka jingi kan janai en kami ban ngen pet shau Jesus Christ da shisha ulong undong penjanai ya ka jingai ka jangi hagani ka sngi ka bamenta ani ka long ka jingpen kan mau baga Bible ka kren ha baga Bible ka kren sapang ka jinglong babha ka peniru ba u Jesus Christ ulalong kan nuksa haswa yakini ka jinglong babha baroh ka bangidon kam bandon ti hagani ka sngi ka bamenta lese ha ka jinglong breu onse nu syaitan ujuan ya ka banyale wan ra ka jinglong ki barem ndre hagani ka sngi ka bamenta tengin bred no ikita ki jinglong ki barem bat ngin ptiang pat ya ka jinglong ka bana U Blei lengba umen semba khoi ban long ko mu kres hagani ka sngi nganget scam ka jingai ka U Blei ka dabyang na ka benta jongpi ka dabyang na ka benta jonga ka dabyang na ka benta jong kita baroh ka bios ngau bat ka basash ko ka ktien ka U Blei U Blei ka jing suk long rengkat bat pihak ka sngi baroh ka wei berwarnom klet U Blei u ie jepi kumba pilong amen.